Paralok baroh khamtam ki paralok rawan sngewbha sa leit noh mynta ka sngi hapoh Mawlyngad namar ba ka por ban die tiket yn ai mynta ka sngi ha ka por 1 baje janmiet. Ka mut yn ai shuwa da u temporary sticker. Te ka jaka ruh yn, ka jaka ka long kaba kylluid bha, yn shah ban shong ha phi haduh 14 inshi. Ka jingïaid jngai ha uwei pa uwei u rawan. Te kane ka jingïakob khwai dohkha kaba dei 30 ka sngi 22 tarik May 2023, kaba dei 30 ka sngi sngi Ba Ar. Te kan sdang naduh 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Te ka dor tiket jong kane ka competition khwai dohkha ka long tang 2000 tyngka, hynrei phin ïoh ïa kine ki lak kiba heh bha haduh katta katta, ha kaba kaba nyngkong phin ïoh 5 lak, kaba lai phin ïoh, kaba ar phin ïoh 3 lak, kaba lai phin ïoh 2 lak, bad ki 10 tylli ki 1 lak, 1 lak tyngka, kumjuh ruh kine ki consolation prize ki 30,000, ki 20,000, ki 10,000 bad ki 5,000 kumjuh. Bad lashai ka sngi yn pynkhwai haduh san tylli ki pung. Te wat khuslai paralok lada bun ki pung, hynrei ki nongpynïaid ki la theh ïa ka dohkha haduh 2 ton tam. Te ka long kaei kaei kaba biang bha na bynta jong phi ban leit namar ba la theh bun palat kine ki nongpynïaid ha kane ka pung, haduh san tylli ki pung hynrei ki theh haduh 2 ton tam ka dohkha. Te ka long kaei kaei kaba best bha na bynta jong phi ban leit sha kane ka jingïakob khwai dohkha. Sngewbha da ym lap mynta ka sngi ruh leit lashai dang step dang biang bha ka por phi ban leit hapoh Mawlyngad. Hynrei mynta nga pyni ïa phi ïa kane ka video lyngba kane ka kali Alto K10 brand new. Kane ka kali kaba nga pyni ïa phi ka dei ka kali kaban yn pynïalehkai da ka lucky draw lashai ka sngi, ha kaba uba ïoh ba nyngkong un ïoh ïa kane ka Alto K10 brand new. Lane phim shim ïa kane ka kali ruh phin ïoh da ka pisa 3,20,000 uba nyngkong. Te ba ar phin ïoh da ka pisa 50,000, kaba lai phin ïoh da ka pisa 30,000, kaba saw 20,000 bad kaba san 10,000. Te ka prize jong ka lucky draw ruh ka long kaba hit bha haduh katta katta. Te ka bai ruh ka long, ka bai tiket ka long tang 300 tyngka bad ka lada phi thied ar tylli phin ïoh haduh 502 tylli ki tiket. Te paralok baroh sngewbha kito kiba kwah ban thied tang ïa kane ka tiket lucky draw ruh sa leit lashai ka sngi hapoh Mawlyngad. Ha kaba phin ïa shim bynta ïa kane ka lucky draw ha kaba phin ïoh da ka Alto K10 brand new. Lane kane ka pisa 3,20,000. Te ka jingpyntip jong nga, ka jingpynkynmaw jong nga ïa phi mynta ka dei tang kane hi, namar ba lashai ka sngi yn don ruh ka lucky draw kaba hit bha kane ka Alto K10 brand new. Bad kumjuh ruh ïa ka competition khwai dohkha kaba heh bha, kaba dei ka prize kaba 5 lak. Ha kaba mano ban ïoh ngam tip, te long ba la khreh lypa parawan, paralok rawan sngewbha leit noh mynta ka sngi ban leit buh jaka naduh ka por 1 baje nohphai sngi. Te tang kane, khublei shibun.